Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples kalapan paw ya ka jingsngau benyaw ya ka jubab jong Menteri Ketnat Sports and Youth Affairs ka Sarkar Jila uba Shakliar Warjri halor ka jingkeli blawan ra da uba Gabriel Walang ublong MLA jong ka seng Congress na Nongstoin constituency hapo ka dorbar mang tengka jong ka yeng dorbar thawan ha ka bay day bat ka jingsiang ya uplang plastik lan ya artificial turf ha West Khasi Hills district u sports secretary jok FKGGP West Khasi Hills uba Anthony Umyong ulaong baka jubab kabau ba Shakliar Warjri hapo ka yeng dorbar thawan ka jila da kabau ong baka jingai ba ya ka West Khasi Hills banyak keren ya kamadan artificial turf bat kini kala pendiau om tang ya kaseng Henry Kibobun ki samla jok ka West Khasi Hills district kumta kaseng kadawayu menteri bat ka sarkar bagi dewan paikmat kerpang ya ka West Khasi Hills kamtam ban penbha ya ki madan ile kai ki badan ha West Khasi Hills i dap daga jingsno khya bat ka jingsno penyaw du kata kata ha ka bede bat ka jingkeli ke pelawan ra da MLA Bram jongi napo Nongstoin iba Gabriel Walang ha ka bede bat ka jingpenyo ya ka madan artificial turf ani kata kamadan ka lasian tang plastik hapo jong ka West Khasi Hills district pana kaliang jongi kum kaseng habang yo snau ya ka juba nagaliang jong i minister Badon Buram iba in charge ya ka sport iba Shakliar Warjri i dap da ji snow lengok hadu kata-kata ha ba nagaliang jong i la juba ba ha bre penyo ya kata artificial turf apo West Khasi Hills kalau ka ba chngai ba hadu kata-kata kinagaliang jong i kung kaseng ni penpau bat ni kwa lu ka jingsai khatam na kaliang jong i minister Badon Buram jongi ban pensai ba hakanu kaleti ba kata ka jing penyo ya kata ka madan artificial turf apa West Khasi Hills ka chingai bat na kaliang jongi ku kaseng abang i pau sha sarkar ba kumbakitem ba ka West Khasi Hills district kadai ka way na ki district ki ba la kiu ha ka bede ka sport habaro iliang jong ka sport hanrai habang ipai pat ya imadan elekai kamut ba kidang tuna hadu kata-kata pemdai tang jong ka football hanrai habaro ki madan elekai te nagriang jungi kum kaseng FKGP ni karpan ya minister Badon Buram jongi ba un pensai khamploi hai bede bat kata ka jing pomla ban penyo ya kata ka artificial turf hapo West Khasi Hills ban hagaju kapor nagaliang jungi kum kaseng kumbangi yoi ba hangi hapo West Khasi Hills jungi idon ki madan ha ka ba idai ki madan ki balong trai da ka Directorate of Sport Youth Affairs ka ba ngitip ba kata kadai kamadan hangtai hapo nong pendeng ka NDSA bat kum juru kawai kamadan hangtai hapo nong pathan ha ka ba nadana kaliang jok sarkar kadon ditmu sisa panwara ya katai ka artificial turf kan dong jingge hadu kata-kata ka sarkar naman bagtay madan atli kilong imadan ki bala biang pan siang ya tong tang plastik ha katai ki madan na kaliang jugi kum kaseng ila karpajur pan ikentu khamtam ya ka sarkar lengba katanan jong ka sport pakan phaikmat lem khamtam seni ka West Khasi Hills khnang ba ki samlai elekai dan kita ki samla kirang ki thai elekai jong ka than jong West Khasi Hills district kan long ka ba mentoi na ka benta ka wei ka jong ki samla ki jong i hapo jong ka West Khasi Hills district